Hadian gajingwan tuat kinong song katan Umden hagajan biat jang spoutere jelio arja arpsau ban ajing gersa ni kokong bindas im ke Longkmie ke balawan ban yaki dak basat tengah parking lot additional secretariat Shillong ban dawan nak sarkar jela ban snano ke Surok nongpo Umden sa Sunapuri boy district kani ke Longkmie hagajing telot kalakran sekite ki Paidbah ban ai khuble yaki. Kalau ong bagi doktor kilawan ban kran ya ka ban lech ke jaka sumar Henry kala kran syai bakawan ban lech thia hospital Henry kawan ban yo ke Surok ke bakala dawa kalau ong balada ke sarkar ke Kwah eka ban mi na kani ke jaka kadi ban ai no mardor ya ke Surok ai ke jing khuble ke bakar pang ya pi haga keteng ke batiang tam jong Jesus Christ belong nong pen imbe ju jonga haga ba ula se yang ana ka yeng ke sam ke jonga ula pen mi yang asya madan na ke benta jong pi ki Paidbah ki babun ki balang ki ki baton ki jonga kum ta ngas ngeu ban ai ka jing khublei ka bakar pang ye phi baro ublei unang kerkhu ye phi ba phin nang yo ka met ka bakot ka bakhya ba phin nang dan ka jing ye ka jing ye tali kum ba phi pen i ka ne ka sni ka jing ye ka jing ye tali ka long ka bor na ka banta ka jing ye le ka jonga kum ta ha ka ne ka por nga pen pau she phi ki Paidbah ki ba don ha ka ne ka jaka haka bagi doktor kiwan ban penbor yang aban Leit hospital Henry nga yatu ya pi baro ki para baik ki jonga ki hinmen ki baik ki jonga ngawan ban tia hanya po Surok om nakabenta ban Leit tia haki hospital Henry ngawan ban dawa yaw Surok nakabenta ka jing don kam jong Paidbah ubabun ubalang lada ka sarkar ka Kwah bangan mi no nakane ka jaka kadi ban ai no mardar ya ka jing dua dawa ka jonga yaw Surok ubadai na Umden nong Kwah sya sanapur kata kadai ke jing Kwah ka jonga ban kran hapadeng jo pi baro kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong undi udai khau plus f u khau fortified ukhau 45 Henry ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umdei uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman Henry ba uni ukhau 45 udan jinga dei kumno yo iya ke jingtei ya ka met ka phan ka chungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongki ne ngen ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam kidai bandon ya ke jingbam ki bantai ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantai ya kamet bat lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki da ka sharp plus f haki ba uni jingbam plus f pat ngila banyo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki scheme ICDS MDM PDS kabha na kabenta Paidbah ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na kabenta ki khna bat ki Longkmie ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro ki longyeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya